Ujisu udah unong hikai. Udan haka buram. La buram yu tang dagi jangkup jong uro kiberiu ki buram. Tang ba kaba pala kalong ba upan po iya kini ke janyat. Unju kamdon ki bapan po iya kini ke janyat lek ningi merau. Tang ba hang ni ujisu ushim iya kini. Nganong kali iya pi kini kapor. Pidon ni em iya kini ke janyat kabala panpo. Lene da pi panpo haga jim jong pi kaba malagaski. Pisiong tenat ban panpo ia lari tang dagi rem ke baik jong ke partai. Ban pen itenat. Nganong ipi akamat jong ublay ngimla ban pen itenat di kita gi ege baro. Hanrai ngila ban pen itenat ban ublay un siam siam batang dengan ke janya. Bangin hiar seka jinglong siorit ia lagi. Negara kan ni kalau kau berdon kamtam haswa bangin wan hakamat ke jong tuai ni hamban pentikna kum di senran ni hamban pentikna bangil panpo ia ladi dengan ni janya bat ngilong lokloi ban le ia kan kam ban penrit ia ladi Siti jong Jacob kalau nang ke basau ke dekat ke basipel. Kan ni Siti jong Jacob ke don haga New Testament. Kam sedin bad ke don haga pitch ke ba life pa kat kendai. Bad ngin puli naga lenong ke basau ke dekat ke basipel. Ke ketiga jong trai ke ongkum ni. To pin penrit yalade hakmat utrai. Ti un pen krau ya pi. To pin penrit yalade hakmat utrai. Ti un pen krau ya pi. Ngabo kertengi gani ke jing kerenjonga ke kubor. Ublay ukot yangi ban penrit. Ublay ukot yangi ban penrit. Ngisiong to ba kum kishikri ki jong utrai ngidon kam ban penrit hamalagasngi. Ladangi kuwa ban yok ke jingger kuno utrai ngidon kam ban penrit hamalagasngi. Kajing penrin kamdai tangha kapor kabangi syam jinjar kabangi kendo jinge hanai kajing penrin kadai hagipor baro ublay kwa yangi yaga bangin penrin namar kat banginang ban penrin kata unang penkrau yaga jim jong ajang pi naga benta ka burom ka kerteng ka jong kalong ka don kam hadu kata-kata ban penrin hakamat ke jong oblay. Kadang ke jing mentoy ke background ya ke jing ya ilenti ke jongi bad oblay. Nak tahu ngi haban penrit yaldi malakapor. Kapan kan mau yengi ya ke jing kai jong Jisu. Ta hagani ke por ngin ya puli nagani ka gospel ke jong Yonis nagalanong ke bakalai. Nagalanong ke bakalai ke dekat ke banungong ter kabangi tip lang ya gani ka benta ya ke bau Jisu ulasai ya ki selaki jan jong ki senran ki jong. But nagani ke story ngisiong to bau blay uhika yangi ya ke bangin ai ke jing sikri da ka jing siaurin da ka bangin nang ban penrin. Kadai ke jing kai ke bau trai kwa ban ai yang ai bad ipi. But kai ke bangi yo i hang ni baga Bible ko ong ti mensiwa kata ke jing kawai niam ke jing lai. Haba ujisu utip bagata ka por jong u kalajia. Ba unlait no nagani ka partai syokpa. Haba uli it yalaki jong ki badon haga partai uli it yaki haduk ka bekut. Ujisu uletip baga por jong u kalajia. La record hagani ka Bible. Kamdai ka basuk. You. Namar ulatip bakapor jong kalajia kabumut kata kapor jong kejing syaitom kapor jong kejing kapor jong kejing le kabakrau kapor jong kejing syapan syaitom kabashirkai bau syayap halor jong keding pna ban ke Bible ko ong gini kentin uong ko ong haba uli yalaki jong kabumut ui iki senran ki jong ui yalaki jong ki bru ki jong ui ki ong ka Bible uli it ke haduk kabakut. Utau day blay jongi.
unum it yang itang siteng por. Ui yang hado ko bakun. Ladangi long kumno ro, ladangi baklaro haga jing jongi ka jing it jong turai kanam kun. Ka jing it ka jong blai kanam kun. Uap lanong in one pashu. But habangi one pashu kani ka jing it ka kedup yang abad ya pe. Ngidon kam ban yo ya kani ka jing it ban yo mal ika haka jing shikri blai jongi. Bana sultanat baga Bible ko ong ti habaki dang ya bam jing bam mit. Bam jing bam med. Ngiro ngiwan hagali ga jaka ngile ayu ngiwan ban bam ni ga jing bam ga bagan jam se. Ngidon ni ga med ye ga bau try ulo pen kre na ga bantal jongi. Ban ngidon ni ga jing bam ka balong ga ktin ga jong try. Naga daw nga ay ngo yo blay daga bangi bam ni ga ktin daga bangi shash korika ka pensan ka penrang ba yang e. Ngilam rai ko agaw ga bagan jam se. Amen. Andai ke bapura ada ke jingat ro. Kat bagi dang syashkor ye ke keting ke jong trai. Ban ka babel ke ongum ni. Te haba ki dang ya bam jing bam mit haba usoitan ulusuk bu lepa halaga donut u Judas Iskariot. U kon u Simon. Ba undi no yu u Jisu de tip ba u Paul IT no igi aka baro haga keting jong. Bat ba ulami no na ublay ba unsalit no sya ublay. Ka babel ka kran syai ka ongkum ni yigini kintin haga dekat ka basaw ulaying joj nagata ka jing bamit ulaying joj ong bat ngada keting ka bajam ong ulaying joj. Ka bagidang ya bam kendit kensan ujisu ulaying joj. Baro gila lengo nama uyeng joj banle ayu. Banle ia kabenta kaba kam kordor ban hikai gi senran kaba sat gi kijat jongki. Nganong ia pia gane por tonginom kutang hakaba syong hakamat jong gemi ban bami gi jingbam. Hanrei tongin tip bro bau blai kwa yangi bagadai yangi bangin yeng joj ia gaban le something naga benta ga buram ge jong. Kiba bon don kibon gibriu kiba kut no tang hakaba syong hakamat jong mi ban bam hanrei kim tre ban yeng ban le naga ega bagi yo ke jingger ku naga mi hanrei naga benta jong aba jong pi ka ega bagi yo jingger ku naga mi ni dei ban pen melin ban long smart ban le something yaga ega ba ublai kren ni dei ban pen ko ngo ban long smart ban yeng joj nagabanta ban tray ke ek bad ban le ya ka babhan ka babhatam khnang ba blai in shem sio ba ya ga jing jong a jang pi ka babel kal record bhag ong ulayeng joj na kata ka jing bam me ulayeng joj la do traw yeng joj manga bal vi hatongin hun ha ka ba shisham kan kut no ka jing shikri blai jongi tang ha ka ba wan wan jing seng ban shashkori ka ting ka jong blai klem de le Naga daw ladaw turaw yeng joj mangiro ngin yeng joj ka jing shikri haga jing long ka way ngin yeng joj ka itra me mon ye ga jim ga jongi ngin long lokloi ban yeng joj naga banta ga buram ga jomi bat ka siau tan nat ka long kum ni ba ka babel ga ong kum ni hati haga dekat ba ar ti haba udang ya bam jing bam mit haba usoitan ulsok buit lepa haga donut Judas Iskariot. Le sobut ha wainig senran ke jauh Jisu, kidon kan argut ki senran. But wainig senran jauh Jisu ba kertang Judas. Ke Bible ke kan syak ong usoitan ulo sobut hu. But kan ni ke taktik ke jauh soitan hado jauh gini gisngi. Bang sobut naga bantaban pentengin ya kani ka jumut jemperkat ka jongi ngakwa ya pi kum ki senran ki jong utrai namar hanging hi kai bapinam kutang ha ka jinglong kristan hanrai bapin kot shadok ka jinglong senran kum ki senran ka jong utrai pi haban check malaga sngi la don ko no ka jing so bud ka jong soitan ka bawan ban penting i ka jumut jemperkat jongi ngi haban check ndai ban ailat ya ka Ndai ban ala di ka bakal ne tang sipor ndai walai kensting
Lalu pisau torok ba don ki kentin ki ba harukom ki ba kren na shrum na seneng ki ba pisau torok ki ba pentengit ki ba long ki jing so buik ke jong soitan na ka benta ka jing long senran jong pi ban pentengit na ka tadau pi habban kenria pi habban kentai nailait pediang naya salah namar ga usoitan hakin ki ski usobun Judas Ushim sting. Uklam kalaga bumod. Bad ka ay gabadya. Alalapin puli ba. Nagadiga babal. Baga babal ka ong. Ujisu. Ulashim. Iyaga janyan. Tangni puli yaganiga kapor. Hagad ka basaw. Uli yung jot nagataga jing ban mit. Ba ulabu iyalaga jankum. Bad haba ulashim yaga janyan. Ulapan po yaladi tangan penipi kan kapor ngadon ni praktikal bangan de ujisu ulashim yaga janyan bad ka babal ka ong ulapan po yaladi daga ni ka janyan pan po ka bumut kumni bad habaupan po yaladi daga ni ka janyan pitim unsale yaga kam kaba ukwa ban hikai ki senran ka kam jong ka jing penren ban sai ye ki kijet ki jongki negala haba upan po yeldi degani ka janyan ushim ya ka dabor bad ushim ya ka nega benta ban le ayu ban sai kijet ye ki senran ki kon ki jong trai ngakwa ban ang ipi kan po ujisu udah yunong hikai udan haka buram la buram yu tang dagi jangkup jong uro kiberiu ki buram tang ba kaba phala kalong ba upan po ya keni ke janyat unju kamdon ki bapan po ya keni ke janyat lek ning imrau Pihak bagi trying ki invite ban bam, untuk trying upen bet ye gi merau gi jo naga banta ban pan po ye bansa ye gitu ginong sha invite. Tang bahang ni ujisu ushim ye gane. Nganong kali ye pi gane kapor, pi don ni em ye gane ga janya ka bala pan po. Lene da pi pan po haga jim jong pi ga ba malagaski. Pisau tenat ban panpo ialah ditang dagi rem ke baik jong ke partai. Ban pen itenat. Nganong ipia kamat jong ublay ngimla ban pen itenat di kita gi ege baro. Hanrai ngila ban pen itenat ban ublay unsiem sia batang dagi ke janyan. Bangin hiar sa jinglong siorit ialah di. Negataw kani kalong ka don kam tam haswa bangin wan hakmak ke jong trai ni haban pentikna kum ki senran ni haban pentikna bangilepan po ialah dia dengan negara janyan. Bat ngilong lokloi ban le ia dengan negara kam ban penrit ialah dia. Namar bah lelengim don ia dengan negara jinglong lelengim jingim lelengim jumut nganong ia pi kan yang i bangin yo ka jing syam sia bah lelengim favor nu blai jongi uba syong haga ket uba bishar. Haleluya. Negara ngidon kam palat ia dengan negara jing panpo dengan negara janyan. Anong ipigan ni Paul ban panpo dagan ni janyan kam day ka kam ka ba ka kam day ka kam ka ba po kam day ka kam ka ba tador hanray ka day ka kam ka ba dondor nang daw buon ki bru kim tre nagabanta jong ni namar balay ki ken baga day ka kam ka ba po Kekam jong gimrau. Nagadaw kasyam sitom. Yagaban panpo. Nagadaw kasyam jing yaki. Ngi kum gi kon gi jong trai tongin siang to agani ka po. Kanu galong ko badon kam bandon yagani ka janyan ban panpo yaladi hamalaga sngi ong bat nga ong yaro yu trai. Pimdai ban kentai. Pimdai ban no yaka. Pimdai ban iben yeka lani pimdai ban leklet yeka
ulai ublai ulahikai yang ni nadau ngihap ban sim ni kini malagapor menin ngadang lai keren ni keting jong trai hagapor ke banga keren ni keting jong ublai kadon ke sur no trai penrit ngaken mau ya kini ke tanya ang trai kini ke kubor kan long kumban nyat ya ke kumba sa yi kijat ki jong ki senran nadau keren ni ke keting jong ublai da ka do not baro ngale ya kan ke kam sai kejat lembaga ketin ke jong utrai da ka do not baro na ka da kan ke por ki khon ki jong utrai tongin pit kina ha kan ke por langi don ne em ya kan ke janyat ha ga jim jongi la ngim don menta gab jemit ngin duai hadin jong ke jingkut jong ke jingkran jonga ngin duai boblen ai yangi baka bible ko ong ha ka toni pa ya kan ke nong ha ka dekat ke balai ujisu udatip ba ukpa ula aiti no yagi egi barok hagi ketiga jong. Haka de khot ka ba khalai tung ni pai hagani por. Ujisu ong ni kitin pipi khot yanga kunong ikai go try. Kunong ikai bat go try. Pi ong ka ba dairo ong jisu. Pi khot yanga kunong ikai sisin ba thok kunong ikai do dak he kemut bo don buram. Pi khot yanga kinong unong hikai, pikot yang uturai, piong kabadai. Baru jisu roong ngatip ukpa ulai tino ege hagi ketiga jonga. Badai kata ketin mo. Amen. Barkai ke bang aku aban pedih kan ikapor. Omdai tang naga dau ba usai ege kidat kisenran kekerdan ke jong ukan hier Ujisu utip bala ahu ye kabor utip ro bagi senran ki khot yu unong ikai bar ki khot ro yu utrai bat ulong hikum ta ne kata daw mut ba tang ne kata ba usai ye gi kijet jong ki senran kamut ke kerdan jong u kelehir bon ki beru ki perkhat kum ta pe la da utrai upun ke bor ye pe ba pin kiu kerdan haga jinglong mensem mdai tang naga daw ba pisai kijat igi senran pisim yiga niga jing penrit yala de kan hier no kata ka jinglong burom jong pi kata ka jing siau rit bat ka jing le rit ke penpau ya ka kerdan jongi hakamat ka pertai kanong biang sisin ka jing siau rit jongi bat ka jing le rit jongi ka penpau ya ka kerdan jongi hakamat ke pertai bat hakamat ke jong obleh ujisu tim bahagi ege ai u ye gabor udan ni gabor ulong ikai bat ulong ro utrai ongka babel syai ongka igeni kintin sangap namar bagadai babel sedingan peni pi ke tik petik kat kum naga dekat babel ongka babel ton ni pe geni haga dekat bala ujisu udatip ba ukpa ul aino uiki eke barok hagi ketijomu but ulami no na ublay ong umilami no na ublay but unsalai ro sha ublay mi na ublay ko pumut na ublay mi ndai na gi ublay ba ladon jisu shabar handai hapo ta na ublay ngai pio kata na ublay ko put ujisu de ublay ujisu tibi kata handai ublay ban penrit yalde Nega daw nganong ye pega ni kapor pidei ban siao to ya ga position ka ba bleu lebo ha ga jim ge jong pe ujisu tip nega daw lei la da ki kran ben ro utip bala ki e la ai ya ga bor umi no blei ba lu salai sho blei ulong blei ong ban nga ulong blei kumbagi serang ki ong melong nong hikai good melong utrai nega daungan ong ye pega ni kapor ki jinge yo jisu ki nom la ye ka pen ba ye ka ban penlong daung yu naga e ka ba ulong kalong ro ka jingai ye ngai ya pi ki jinge ke bangi kendo ki jing sha keno ki bangi hak nya ban ya lamba
Gijing syak keren beng ki bangi haban ya lengba. Gijing syak kedau keti gijing syak kentai barok ki bangi haban ya lengba. Nganong pi kinam la ban pendau ya ga jingim jong ajang pi. Namar ngitip bang ilong ki khon ki jong blai ngil IT si ke ski hakman ke jong utrai barkat ki bala priang yo Jesus Christ ki hakita ulai ke bor ban long ki khon ki jong blai let it be kren kan no ro let it be ong kan no ro ya ka kam jong ko jing sikri ya ka jing persang jong i ban ya sepran let it kren ki pertai kan no ro ngitip tia ka ni ka wei bang ilong ki khon ki jong ublai ngilong ki nong yo benta na ke hima ka jong ublai ngilong ki briu ki bathmai how Chris ki berim ki lo dono hakmi ki jalong ki bathmai ngitip ro bau bleu lo boi ki bang long ki long do ki bakan jasim kana kana benta ka bangi sikri yo try ka bangi persang ban penrit ban aga jing sikri lagi briu ki kren kan no ro ngalong ipi kinam la ban pendau ye kata ke kerdan ka bau bleu la ai haga jim go jong aga jong pi bad bhai kata la pision tho ye kata pinslur naga benta ban let something naga benta ka buram ka jong boleh hak ada khot ka ba sau uli yeng jot naga ta ka jingban men bat ulabu ialah ka jankum ulabu ialah ka jankum bat haba ulabu ka jankum ulushim ya ka janyan ban panpo yaludi haswabon shim ya ka janyan ong ka babal kumno nakabakup te namarudei unongikai urabi nagadau ukup ye ga jankup kaba don buram kat shobo lai ro ki yo i ye ga ni ga jankup kaba ukup nagadau ki buram palan ujisu ukup ye ga ni ga jankup bad haba ukup ye ga ni ga jankup ula shim ye ga ni ula bu ya ka muhi ba shim bat muhi ba bu pikin mau ni haga gospel ka jong yonis ka long ba shipel ko dekat ka ba khat pra ka kting ka jong blai ka ongum ni haga dekat ka ba kapra omdon uba shim ya ka nga hanrai nganga IT no ya ka naladihi ka ba mud uji su ukren ya ka jisha yap jong hadrong jong ka dei pna Mdei ki sipai roman ki bashim ye ga jing ga jong harai uai mu uhi dalade legabanta ban syayap halo ga defna utade blai jongi namar bau palat nagabanta jongi udah penrit ya lade nagabanta ban syayap halo ga defna kum tau blai ula pen krau ye ga kerteng ga jong bahaga kerteng ga jong barok ki kostu ki habandem kru Kani ka jankup ka keren ai. Ka jankup ka keren ia ka buram. Ka jankup ka keren ia ka buram. Nagada usim ia kani ka jankup ka buram ka don buram ubu ia ka syarut. Ong bat nga syarut. Bara bu ia ka syarut usim ia kani ka janyat pat ka ba kimrau ki le teh. Piang ne kadon ka jingi per. Gini haple artali gini gijain. Kejain ka ba don burom. Bat kani ka dei kejain ka ba. Kimrau ki pendon kam. Nagata daw nga ko abanong yepe kani ka por. Mangiro. Ngihaban perkat. Haga jing sikri yaw blay. Lalaging kuat ban hier seka jinglong siau rit ya lade. Pihak bu sesai ya ke jing siau buram. Ke jing siau long special. Jongi. Ngihaban bu syarut ya kita ki kerdan ke jongi. Haban bu syarut ya kita ki jing siau jongi. Ke jing siau la jongi. Wat gijing bom siau long jongi, gijing siau bom champagne jongi, nganong ipi bo syarut. Gijing siau shepting jongi ro bo syarut. Bo syarut
kaburam breu kekerdan breu nganong ipi haban bu syarut iga jing siau baro ka bakta iga jim jong ajong ipi ro nagabanta bangin penrit yala de hakma ko jong blai namar teng teng didon gini ki jing siau ki ba pelong ingi ki ba khanglat ingi ya ka bangin penrit ban pensim ya gani ka jang nyat ban pan po yal de ari ladang ngaci magam tu lele gam tu kaman mai ong kinga to nam ton emitisnya berkatang ne lada tarai ladangan share ya ga ega banga yo jingger ku nang ne haga WhatsApp jonga haga Facebook jonga kumno kin ong ki ya nga don ta jingsnya ma dinga ga ni por ga shong haga jingji jong pi hanai nga supani pi hanai lada pinot nganong pi lada pi penrit lada pi siao tho ba pi ying haga nong rim jong ga jingsi sha blai lo khodinga ngala yo jing penem naga daw nganam yaaj de ga jing siao hanai ngan yaaj de ga jing ngai mangabat ma pi tungin bu syarut ye ga jing siao namar kini lada pimbut lembu syarut ka sitom te bangin pen priang ya ga gospel ga jong utrai ngidon kami ga ban ya trailang ya ka bagin yo ban pentrai kam ya ka bau blai lo ai ha ka jim jong ajang pi lembaga jing sikri teng ni pe ha ni ka por ha ka Filipi ngin pule Filipi kalau nang ka baan ka dekat ka bapra ti ha bala syam yu ha ga rukom kum ubriu ulale rit yelade bad ha bala jialong ubako ngo wat hadu ka jing yam hoi ka jing yam ka ding pnaken Naba kumta ti ublay ulikin ti eyu bad ul ay u yakata ka kerteng ka bahalor ka kerteng baro haba u doktor ulong doktor simudur ba chandu doi doktor kita doktor chandu mitre lalu ngai inlong doktor haga bagenjam sema ong ka babel ul penrit yalade balapan kraw ya ke kerteng jong ndai ye ti kerdan doktor nagata daw pi kibriu kim tre ya gaban bu syarut i ti kerdan ngana pi ledang bu syarut i ti kerdan kumno kanyu trayong pan kraw ya kerteng jong kumno kanya ni to ingi hatla jong ni ka pertai ba bangin yo ban long ga jingir kun mentagi pun amen kumno kanya ni to ingi kum ki kon jong ka jing sai kumno kanya ni to ingi kum ka mlo jong ka pertai nakata daw nga yo i ublay uklem kentiu yei tai doktor hanrai yei kerteng jisu daw kan ga por ka dan ga jing hikai ga bari kam jelu kan dian ngim dai bandan ita jing siao ta bu ita jing siao ita jing long burom jongi ita jing siao kita ke kerdan jongi bu syaro kumbo bu jisu bu syaro lalu pim bu syaro pim long fit ya ga ban pan po ya ga ni ga janyan na ga ban taban sai ya ga kijan nganul ban ong ro la ngambu syaro ngam long fit ya ga ban ying ban kren ya ga tinggi jong blai hapreng jong pi ngangai pisnya tu. Kai ka bangi dei ban bu syarot. Pi kam siang tu ma pi. Kam siang tu ma pi. Kai ka ba pi dei ban bu syarot. Bu wat lai benut. Bu syarot. Bat shim ye ka bantah. Daga jumpen ko ngo. Pin yo i ublen syam siang ba. U shim ye ka janyan. Bat upan po yalade. To kaniga janyat ulusim upan po yaladi nang ta usim ya ganiga dabor bat usim ya ganiga ya ga banthe ha kada bo to kai ganiga kai ganiga kadiga ktin okay praise the Lord kani ko kadi kaji kai kaji sneng yepi malaga por kalong kumbathe hagada bor banthe ya ka nam ko banthe sharut
namarkan long le no ai. Don kamban te ka hakadabor. Bat kadabor ro nya ban pe ban cek ba kan long ka dabor ka bam pe tlu. Namar la pe tlu tegelong le no ai. Kadabor ka ni kadabor ka dai ka kren naga benta ka jing ka jaka jong ka jing sikri jong. Mangi barong ni haban ya trilang ban haban pe ba bom don ba pe tlu te kan ndai ka kamram tang ka jonga ndai te ka kamram tang jong resort ndai jong ilang barong. Yo namar la dengin siang thuk bai ka ni teng mangi hingi pentai pe tlu. Teng siang thuk ba ha ka ni ka dabor yo yi ko ban sa yi ka jongi tang bai ka ni ka dabor keren kulmar. Ngaku aban ai pi la pi siang thuk pi haban yadai ka ni ka dabor. La pi siang thuk haban yadai ka ni ka dabor. Pikiran kanu ro ngati bau trau le the hagan ke dobor ya ga jisneng ke jikrau ne benta jonga ya ga bangan yo ban sat yi gijan bangan yo ban yat ba galenti ban pensio bayo blai amen tau iwe pe we ne pleng jongi ni haban ya trai okay to singa bagan ni po onga babel ule the yugo hagada bor ule the yugo hagada bor bada bau the yugo hagada bor ule shim yi ga janyan pada we ngangai we pada ba we hagi senran umud ban bu nengkong hau Petrus masin mud ban banyak hagi kijat di ujung Petrus ani ni mlong teh buram mlong kumnu kan memi menyat nyat ye kijat jom ha umsha na daw jisuang yaga bangale menta mimpat sempang. Le de mimsha bangan saji kita jome menam yo bentalem setiap batnya ong jisu. Pan sempang. Banu duk bren tem tok duk kejan na jisu. Dat orok ke body. Sedang sempang na. Tom tane. Ne sedang aku abanu hipi kini por ke basiong tenat kelong. Haba ujisu usai ye gijan namar ulaklen ujisu igene ledangam yo bansa ye gijan jongpi kabamun pinam yo bandon bental lembat nga ong ujisu kia bot tangga we gatong kalong banyo bandon benta lembat ujisu hagi ma ke jong hey ngia sekri kat ni don tangga we gadau banyo ige jingim bom jikun Denem, kat ni ye sekri ni ya le tu ye kun teng banyo ya ka jingrong no. Denem, barkai ke bang aku abanong ipi ke por, bau jisu haba unya di gidat lu sedang no Petrus, tahu Petrus lu lasya, belau yat bang nanta let's say how Yonis, but hadin bau Yonis lu yat pat how Jacob, but unya Jacob kum ta ter, barok kan arngut gi senran, but unya boy how Judas, unya di gidat jauh. Pi kat bau unya rum kuit te. Kasitam hata we biang nyat biang. Haki kita jong Judas kasitam mahaban koi. Ujisu nyat naga tau kam koi upay te. Koi naga tau ujisu ong igini kintin singa ba ong igini kintin haga dekat kaba katwe. Naba ulatib we uban sedi nama kata ulong pimlong kiba koi baro. Pepi Ong Jisu ya kata ketin te perkat lada hang ni ngan nyat pi we pe we na pedeng jong pi te we pe we ngan yat na ni garo but next but hadin bala dep lut baro hado iba me bangal adem nang tangan ying hang ni ngalong pimlong ki bakoi baro kabamun tangkat tu kat ni ki bakoi don na pedeng jong pi bakoi kan long kum noi pi try le dengan ongum ta tip yang ngamai kam teu man pina MP kata dau yang ngamai ong Jisu
Rawi kelam kisendran le hakate gurkom. Ngakwa bahkan ikanom jaya ngabad ipi. Lalu Jisu nyat baro, lalu ngi gajing ka nyat baro ngakwa ba nabi gajing angnut jonga gajing terang jonga ka ba kalong baro bapin anu malat ya usoitan usubut haka donul jongpi haka jim ka jongpi ban pentengit ya ki kijat naga banta gajing long lekoloy ya ga gospel. Pi balasobut haka donul ka pentengit di ka kijat. Haka jing siau Judas ubut naga banta banyalap ya ga gospel haka pertai. Kata to ka dege jing semua henry na marbal sobut soitan haka donul haka jing berkal jauh ka pentengit ya ka kijat na rau Jisu yoi. Kani ka kijat kanom la ya ga ban poi sagata ka jaka ya ga bangalapan kre kan sitom na rau pimlong ke bakoi barau bamut yo Judas kon gi jong try na shepting habang apuli ni kal baba nga khnyo habang apuli ni banta namtip kalong kumnu yipi hanrei tungin perkada kani kapo ngin ong try ngam kwa bamin ong yangi bangim long ki bakoi hanrei try ngan ye lekat bala banganam pentengit ya kini jumbi berkat ke donon bagi kijat jonga kilong ki bakoi u Jisu ule ye kani ka kam ka bakodor u hiar syaga jing siaurit yalade u kwa ban hikai ne ka bantagi senrang ki jung u kwa ba kinyo I baro ba kedai yaki lepin pule ba kedai yaki ro ya ka bakin ya syukri hagani kerkom. Lalu Ukraine lagi sendran. Ukraine ro naga bantajong. Hado pidon ne em. Ya gani ga janyat ka ban po aldi. Hado pidon ne em. Ya ko ban ai ga jing selok. Ban ai mensem. Naga banta. Ki balat ngit. Ki kijan. Ki don shibon ki briu ki badan ka jing calling. Kum ki jong Petrus. Kum gijong ki wepat ki senran lain nau Judas kabangi don kam ban yaram ya kabangi ham ban penrit ya lade hakmat jong trai kenang ba un ai ke jingai ban penyo hangi ya ke ya kabangin yo ban the haga dabor jong ke jim ke jangi ya kabangin yo ban ai ke jing syakri ban ai mensem ban duai ban ai ke jing selok ban nyat yang kijan bagi kijat jongki kinom longki kijat ke batkin handai ke bakhoi ban no ya gidi ke jing jong ke perthai ban long ke bakhoi ban yai hagal lengti ke jong trai pi kwan em ni lang ba ga jing shikri jong pi natim tang hagan minin do ngalai ada yo I bagi babon ki wani ke ban IT la ke jong ke jing em ki sion tho ki don ke calling ngaduaro ngong don preng jong pi ki don pidon ke calling ke bakrano blai hanrai ngakwa ban dua ker parliament jong pi ublai ula ban penyopat pila lesi pila jingai no try ba pidon ke jing baklahang to hang nei hanrai hakmat jong try haga jislok jong ke ting ke jong try utrai udan ni ke tin udan ni ke ke ban penkhoi ke ba penyo ban yat ba suci sen de ki kijat ke bakhoi ban habang yo ki kijat ke bakhoi pitim nginam siot tenatio sekabat ngit jong ke partai lalu trau yo ban penkhoi ji kijat jongi daga jingi kai ke ting ke jong nganong ya pe lalu ki kijat ki khoi jumu che berkat ro ko khoi ka shong ha ki kijat mendon kame Petrus ban pensumi minu do kri handai tang ki kijat namaral de pia che ke jaga ke bakhoi jumu jim berkat jong pi la ko hoi ki khmat jong pi ro ko khoi dono jong pi ro ko khoi naga dau hakikat Hezalon ngangai pisnyo tho ka ega ba pisnyo tho balai phim long jingger khu sigi bai
ban long jingker ku pi haban penrit yaladi tau ba penrit yaladi hakmat utrai ong ka baba ubanang ban penrit yaladi hakmat jong utrai pen krayu ban ubanang ban penrit yaladi hakmat utrai ai ke jing ai bangan don kampalat ban yo ke jing ai ya ke bangan yo ya ke na ka wei ka por ban yo ban jingker long ka jingker ku na mentagi babon ki men sem ba ka dor ki bahiyang la se ki dei ki bahiyang jong ajong pi ki don ki jet ki batngit ki bangi hap ban ai ka jing shakri lamba ka tin ke jong trai ka jing slok ka jing ai man sem ban ha bangi le ye kata ngi penrit yel de ngi duai ha kama ka jong trai ngi le ye kata an ong ye pi utran shem sem ba ye ka jing jang ajong pi ban makiro chi sing ka sngi pin yo I kinom ya che ka jing sem ba jong pertain rai kin ya ha ka lanti ka jong trai kijat ki bakoi ki balayo ban pen koi anang pi ka bakut jong ka lenjing ya lanti kana mialam saka jing yam hanrai saka jing im bam jikun ngai ken ga tin ga long ka jingger kun na ka bantai jongi nga khadi ga worship team pin sia baban wan sinish kmat ngin yo ban drai ha kama ga jong trai ngin yo ban drai ha kama jong trai nga hikai ga ni ga tin ga jong blai ha pleng jong pi la da pi pdiang ya ga ni ga jong ga jing sneng ga jing pani kat kum na ga tin ga jong blai la da pi pdiang ya ka nganut ban ong ki kijet jong pi kin om mare kelumar kacabalam bat ka jing shikri jong pi kan om long le no ka jing ya be jong pi kaleng naga banta ban shakri yo try na mar pi don ga donut ban shakri yo try naga daw ngi hab ban ya be ngi hab ya ga ban wan ya ga jing bam ke bagan jam se manong ipe ga ni ga por la da ki kijet ki yo ya ga ni ga jong ga jing sneng ga jing kai ki kijet jong pi ke nam sha ya lam bakla amen nam sha ya lam bakla bat ki kijet ke balas yo ga ban sai da ga jing sneng ga jing kai pilong lakloi ban wan malaga por akting ga jong try kan sai ya ga jim jong pi pitem pin poi she ga jaga plang ga jernam pin poi she ga mi ga bau tra lo pankre ne ga banta jong a jong pi hamala ga po amen ne ga dau kan long ga jingur ku ba krao nginam babe ha ga jim ga jong a jong pi kan no long ga ba don kam ban yo sai igi gijan try kwa yegani ban le malaga por ngan persyang rukum syikir jong try yega ban penrit yeladi ban pan ko yega ban penrit yeladi yega ban pan po yegani ke janyan ban bu syakendong yega ta ke jingsnyo ban yega jingsnyo yega ta ke burong ban pan po yeladi yega ke jan jong ke jingyan ban ngalong lokloi naga banta ban nyan malaga por ngadua ka mak jong trai bagi kijat jong ka jim ka jong pi ka jing shikri jong pi yo trai kilong ka bakoi ki kon ki jong trai ka naga por balengim duang trai mangaro kan ni me lekor ku yang ngam hun tanga ka ba shishong ban sha ya ki kijat ban sai anrei penban ngan jit ya ka senjam terakhir ku yang ya rab yang abang laban penpo ya kan diga janya bat ai hangai ko haga dono daga jim jonga ya ga bangan lej ban se ya ban ai ga ji kai kan long go jingker ku mano na pleng jopi amtem kan ngon pleng jopi pitrang ya gani kan ngon pleng jopi pisliang ya gani ka bible ko kat baki dang ya ba uling joy mano na pleng jopi pinong nantaga sitra kan ying joy daya nga gani kati nganam lasting na margi ski ka bagi imdeg ski ka bakado daya nga try ngahang ni try ngan yeng joy try naga jingker ku ke bangala yo mat naga mi
ngan yeng joy ban ngan penrit ya lade ban lay ban long jingger ku shi bai kanungun breng jong pi blay kta ya pi kan ka po blay kren ya pi tangin yeng kan ka po tangin yeng lang baro tangin yeng lang oh hallelujah Jesus Don na breng jong pi ga na por ka jing shep ting ka bat sa ya ga jim jong pi piladon ga jimun piladon ga jing tumu ban ya seprang pila persyaru ban penrit anda ga jing shep ting ka bat sa ya pi Anong ye pega ni kapo? Balay pimbu sherul. Daga jingay. Penkok mo. Le ye ka ay ba blay lo bo api. Pinyo ay. Utran siyam siya ba. Lang baga jing shikri jampi. Dan na preng jong pega ni kapor. Kidon kipor ki ba le persyang ban yeng. Pio ngan yeng. Ngan yai. Ban long ke jingger ko. Han re ha preng jong ke jing persyang jong pe. Kawan gabor ban yele ban pen art tine pi kini ke de jing bu so buit ke jong soitan ban pen thut pi ki khon ki jong trai ngim dei ban padiang bo sherol wat island bagan room haga jing bu berkan kada ono jong ngan dua kan ni kapor menu na preng jong pipin om ngan yeng joy try la slem le kurkui ma ngaku tang ha ka ba shu wan ha ka mi jong mi kalek ye ge jing ba han rai hadu jong ge ni ge sngi ngampat mut ya ka ban sam yigini ke jingbam ke bangal yo jinggerku manta ka skingan yeng jot bat haswa bangal le igata ngan penrit ya lade tak jing siau jong abaro ka ba pentut ka ba ka yang ngan bu syarut ngan penrit ya lade ngan shim igani ke janya pan po ya lade bat trahi kai ga ai ngai ko anong ipegani ka por pilong ke ba kodor Akmak ko jong try. Pidon ko calling. No blay. Kari ke jay benri ko jong. Kadon kam. Yaki shikri ko jong try. Kibanang ban penrit. Walay pet. Yaga ta ke jing baka ke jing duna ke jong pi. Ke jing bom biang ke jing bom shempang jong pi. Kari balay pim pengkongo ban penrit yalde kamak try. Ublay don kam palat ikibriu. Kibanang ban penrit. Balarngi nang ban penrit kajing ai ka ap naga bantal jong aban jong pi menuna breng jong pi kwa ban pediang i gani jing ai no tra ra i gikti jong pi gani po ra gikti train kerku ayo i dan shibon hoi am laban khol lut baro han rei shura i gikti jong pi ngan duai gani ka por ngan duai tragi khon ki jomi kilong gibriu ki ba koridor ya ba bele lam banwan po he ni ke jaka kilra ya lagi kti ki jongki ko try kum ga dak
jong ka jing siong o ba me kren ya ka jim jong ki but halati hi ki siong tho ko try ya ka e ka ba ki dei ban le try Jesu ki kwa ban yeng jot Nakabenta balong ka jingker ku, nakatadaw ki ra lagi kiti. Ki don kam ko try ka jingaya ka jome, nakatadaw ko try ka nagaktin ka irap. Ya kapag nang ikaban penrit try, hikai ki kapag penrit ya nanti, hakamat ka jome ko try, ki por baro. Try ka na duay ko play jonga. Melak hot ya ki ko try siya ka jing penrit. Namar ko try mi kwa ban pen crow iga kerteng joki naga benta ka buram ka jome mi kwa ban yo buram naga jing shakri joki ko try na ma ying ban dua naga benta joki baro ko try ka ka jing snow boblong ko bobla baro ko try jing su ka jing arta tis ko try ka jing per shifting shakan dong in bo ba try ying Ikaban syakri ko try, ban pendam buram ya me. Blay jang ada dua min penslay ki. Kerkui ki ko try malaga ski ki nang ya kaban penret da kamat ka jome. Kerkui ki ko try ka jingaye ka jome. Ki angon ban yo ka jingaye na ka daw ki ra lagi kti. Try ka jingaye ka ban pelai ki ka ban kemla ko try. Kacingay ko try ka long ka jingker ku ka bagraw ka ban yarap haga jing shikri try gidon hangne gidon ka ni jingay jome try ni penrit yala de ko try Jisu long blakan tiwi ka kerteng ka bakoi ka bagantang ka jome ko Jisu hallelujah try Jesus. Amen. Benher no ikik jong pi baro. Benher no. Oh hallelujah. Pilong kisenran ke jong try. Ngimlong ke babiang. Ngi don ke jing duna sibon, ke jing tengit hagi kijet tangi. Ne dau bangi siang tho igane ngi wan. Siya ka nagajing iseng, iya bangin yo agajing ikay. Ngimbiang lon, hanay try uklem penremingi. Ukwa ban say malaga po. Ukwa ban penkoy malaga po. Hanay gajing iper kalong kumni. Bahagi way pat kisenran. Kadang gajing koy. Habaw say ka koy. Hanay kat bahaw Judas. Kaklem koy. Hindi bang melaban penkoy. Hanray pitim kadang tanggaway bau Judas ujid hi daladi yaga bom tre yaga jingpen khoi ula siau tho udon yaga jinglong ka basniu ka bo soitan ula sobui utip bakadei ka basniu utip bakadei ka ba gabom yalam yu usya ka baha Kaba mai jingger khu kaba pentut kaba pungwit i jingmu berkat ka dono kaba pendok tia pendok dem usiau tho igini gege baro tangba daladi hiujit ya kaba adam kenter ya gini jing so boy ke jong soitan daladi Anong ipi don ro gibiu ki debat dalati kim tre ta ki siao tho bagi don ye spirit jong jimbom ya mam tang dalati hi te ki bat ki siao tho ka penwit ka tang bagi batsa ye kata ka spirit ye kata ka mensim jong jimbom ya mam ki siao tho ya di bagi long ki pasarong anre kim tre ye ka ban pen khoi kim tre ye ka ban pediang ye ka jing kai ya ka jong ka jing hi kai na kata daw daldi hi ki jit daldi hi ki jit Ana pi blay wai ka mon lai loit ka ban jit ndai bang la ban pen khoi yan rai bau Judas daldi hi u jit na daw ngi kum ki kon ki jong try ngim biang lut na u ki senran kem biang lut baro ki tit ki gijan u Jisu long loi ban sai ano ipi ka babel ro ka tho ba om don we ro ba hok om don we ro ba hok baro ngi la le pop ban ngi la do long ya ka buram ka jong u blay
Hanrei habangi jit ya gaban siau tho habangi siau tho bangi kumle pop habangi sha haga jing sai ka jong trai ngi pan ma nganong ipi amdan ka wero ka bau trang laban pen koi hanrei ya ga pop ka bangi la jit hi ya ga bangi la jit hi nganong ipi wala sai do Kasting kan ne sa anong ipega ne por gi kol gi jon trai de pisnya to walai bat pan ma ba kama jon trai duai kama jon trai wat sha ba kan ne sa wat jit ban bat ye ga besliu wat jit te ban bat ye ga besliu Habat pitip baka dega basliu. Mare shotrai. Panma akama jomle. Bala pila egata. Ublen shem siapa sikade. Judas sadin baula siang toro. Baula kumbakala nagada uba budino yau jisu kan rajo. Handai uklem mare shotrai ban yo site yagi kijan. Mare season don show ding pasi. Anong ipigan ni kapor ngam kwa ka jinglong man sim jong pikan yang. Ki khon ki jong try. Mare show jisu. Padiang ni ko. Try. Try. Bi pelat yang igo jisu bi janga. Nilong mo blay babha pelat yang jim ko jong igo try na ingin shem ko mame. Hapreng ke jing bakala jing dunai ko try jisme ko aman saya try ngiwan kumbang ilong ko try ablay jong amam yang ko try lamba jong ka ko kubor ko try ngilong lokloy ya kaban brelut baro ki jing sobut ki jong soitan haga jingem gi kong ke jong blai ha jing ya nanti jong i ha ban cek ba don ke jing so bui ke jong soitan ban pentengit ye ke jing ki kijet jong pi da ba kren persya ye ki nong yelam da ba kren persya ye ke jing shikri ka ba kenjaman sin ban kum ta ter na kwa ban oi pi ha ki ni kiski kan ne ka trai borba ha ka leng jaga ka jing so bui ke jong soitan na gi kong ke jong blai ke ne ka por la pi siau tho Babelini piosio. Haka jingya nanti jopi. Kan dega jingda. Yega jim jopi. Amen. Hallelujah. Shitling in ye ying. Nakabanta ban pet paya ka dabor. Kabau trau labo. Nakabanta ban the. Yega jingikai. Yega bangin yo. Yega jing sai haki kijan. Ano ipi. Kadega kamnam jongi ban duai. Duai he yega sem. Ya said ayo sama lagi po. Pinyo I utran shem siapa. Ndai tang ma pi pinyo jinggerku. Ndai tang ma pi pinyo iga jisai agi kita. Hanrai kiwai pat ke perlok ki bandang wan lo.